president kari ka Draupadi Murmu kan sa ajing kren syakari haswa ban rakhe kasngi la yot ka ba nyo kun rio jongka ri Mynta kasngi on pins ngo ya kani ka jingkran hakapor nyo buji janmir habaro ki network jongka all India radio bat pin I habaro ki channel ka durdashan haktin hindi bat sakaktin pareng Umentri rang bado kari Narendra Modi ulakin maburam ya baro ki balado yala ka jingem hakapor baya kun la loj ya kari bat ai jing ya ro ru shakito ki basha shitom ha kato kapor bakong san ban pinsa jingken mau ya kari Yo kusnam shi hajar prapu arwot ki pulit da ki takma ha kasni rakhe jongajing la loj kari Mynta usnem lais pa sa punyo ngot ki pulit ki la yo ya ka police medal na ka benta ka gallery prapunyo ngot da ka president police medal na ka benta ka distinguished service ka jongki pat gris pa sa puprangon na ka police medal na ka benta ka meritorious service la yo mi unong tho papau Salman Rushdie na ventilator unong ai tien u Rushdie u Andrew Wiley ula pentik na ba u Rushdie ula yo mi na ventilator bat ula la banyan la don khatsau haja khandai puar ki bayabit mai ya ka jingpang covid khandai hakari kaban kintiu ya ka jing don jong baro sha ka sau klor sa puar lak san thulai haja sau spa rip saungot kat ba ka jing don jong ki balak kot ka hian shaki shilak khandri hajar kaspa rip wengot ka jing don jong baro ki balak klat hakari kalong san lak apu nyau hajar lai nyongot hadien baladon sa puengot ki badang shukla